Long ka aka ka bamla ban nget ladang ngim yo I dalaki khmat bat sakhi dalaki khmut ya ka jing jabo bat ka jing sma itung kishnong ba ki jaka ki badan sharot jangkawa umyam kane kawa ka ai jing mento ya ka jilla barok koi hakaban penmi boarding electric Henry mano bala ban nget ba kane ka jo ko ka ba ai jing mento ya ka jilla ka kala long ka jing tim ya kishnong ki ba shajan jong kane ka ka ay ba panlong ay kani ka jingkar khu ya ki ba buon siya ka jingtim ya ki shnong ki ba harot kani ka wa umyam da ka jinglet jungo hi na ka liang ka Don Bosco Media Network la sakhi ya ki nyot ki plastic bat ki wei ki jaklia ki balalang siya ki road ki kiar ka wa umyam da ka jingrong jingra ki wa na siya kaleng ka sor shalong ki ba tuot siya kani ka dam umyam haga jia kren ba ki kattu kat ne ki nong shong shnong ki le thu ba kani ka wa ka ba long ka di jong ki haki por ki ba kham men chwa menta kala long tang ka nala ka bamla ban penan kam satya wat ban thung jing thung ru ka kala long bi bat ka bo jing ma pan ban ya ki briu bat wat ki jing thau ba em ka jing ban ka jakhlia ka long hadu katta bat tang ban pejru la ima Hapdeng kini ki jingma ki ba up lada pet mat bat kendit benrio menta lami ka wei ka kenhun ki long kabi ki badan ka jingkit kli ya ka khot ka suba bat ka jingkot jingkhia ha ka ne ka than ki ba lum lang ya ki khat artli ki self help group ki bla ithu da ka wei ka karteng jong ka kiu shaprang village organization kini ki long kami ki la shim ya ka jingkit kli bat persang kat pakot la ibor ban pen khoi bat penlong biang ya kani kadam kabawan ra jingger khu ya baro tang ya kibasa jingai na kani kapung umyam dang ha katayo baladap da ka jinga tre lang kani ka kanhon kiu shaprang village organization kamiglaya basin development authority bat ki NSS unit Jonki College ka jilla wakan thop ya ka St Anthony's College bat ka UCC umbir la ban pen orlong kindiat ya ka jingthmu ban pen khoi ya kani ka wa umyam Lasdang ya ka clean umyam campaign na duga arsan tere unai tung arja arpuar naksnong maudun ter she UCC umbir umnyo umsaw umyam maulendap ka jaka tribal mi ka seng kilong kami ka kiu shaprang village organization ayo banya kran bat I president ka kiu shaprang village organization ikong joy bandas imyong ibiya tho khndiat shaprang kani ka kunhon bat ka rukom tre kam jong kani ka kunhon kiu shaprang ya kan ka kiu shaprang VO maulendap ngila sedang ban form ha ka khat pratarik banai bakra ar hajar ar kuwai te bat mentakan sadap ha ka khat pratarik banai bakra ajar ko ar kan sadap no arsnem te ya kan ka VO te hangni ki SSG ngiyo ban haka jing terikam kanika VO kadi ke bahakli yakini ki SSG ki badan hapo ki SSG ide pet de khmi ki SSG ki badan hapo haka ni ka VO ka jongi don khat arteli ki SSG ki don dan tangin sayo syuk ban perform biang mentaru de haka ne ka jing ya terikam ka jongi ni de tangkaba airam simram kumtu kibun kilong ying gitu ki baduk ki bakerdu ki bamyo iki kun ban pak school tenang ta ki bamyo lat kumtu bakin sengkam sengjam teleng ba jong kini ki SSG ki SSG ya hangni ki ngiyo ban airam simram temen ta pak babun ha kini ki long kemi ki la yeng halok ki jong ki kejam ki don ki ba ki rep ru ki la dak penhe ka rep ki don ki tu ba ki kun kim yo suban school temen ta ki la yo ban pak school tenang ta ki don ki tu ki ba bu dukan tenang ta ki tu ki la yo ban penhe ki dukan ki jong ki ki don ki tu ba su jan ki bai e ru ki la yo ban pli ki dukan ban su jan ban e Dalang ba jong kani ka jong kani ki SSG ki ba don hapo jong ka VO te ki yo jing yarap sibun bat jing mentoy sibun napo jong kani basyong ki pat ba mo ki basyong hasor banang ni syakmat pinyo I ya kani ka lengba jong kani ka pathai kubor pinyo I ya kani ka sngi bangi ya trei kumni bahkan ketik ki jengmut jeng perkat ki jongki banang ni syakmat kindari kendong gitu ki jabo bakin berat ka badai ban berat kinum la syuk ban berat pathar namar ba ka penjabo yang i sene nambar ngi jenjar ban ya trei te ya
nga kerpat yaki pat ba baro na kisnang na yaki tu ginadukan nadu nang tinapulo ko mukra ter gitu kiwa bawan tu chnang jengi bakin nombret pathar jo nang ne sakmat bakin bu ha kabadi ban bu bakin berat ha ka jaka badi ban berat ban kembret pathar jo nang ne sakmat ba nga kerpat yaki seng bhalang yaki seng nom kemi ki seng samla iseng ba per ba inang ngindang yai peteng ya kan ka jing tre ke jongi kamdi ke ba ngin penkut no ngin yai peteng ya kan ka jing tre jongi ba phila ban ya smo ketilang ba ngi ban rat ding khong ya kan ka jing jabo kan ka yam ka jongi la yo ruban ya kren ba kinong song snong gi ba pen pa jing sngo diaw halor ka jing du nong wat lada kisa harot ka pong yam henry ki habban wat talong bam na shawai pat Nat nama bangi yo ban pen khoj ya kan kaya pong yam nama bangi i ba kalong ka bajabo te kum tangi ikwa kan ba kan diga pong yam kan long ka ba khoj ka ba soba ka ba internet kum ka ba dulang kum man suwa kan pat kum tam ba ro ni de banya long ki ba le khoj kum tam ha ki nak sa ba ha po so long tam ki ba kin long ki basim khia ki bakin sumar bahai kin ki jabwa plastik la ne ki baro kin dam berat pathar bakin man poi se kan pung yam na kan pung yam li i bakalong bajabwa kam tam ni kasinang modol li kalong ko nakli jong kan ka dam ni dap si sha da ka jing si kin bang i bakan ka pung yam kalong ko bajabwa mar ki por ki ba man swangi sultanat bang le chawa sha kin ka pung i bakalong ba khoj ni ba mi ka do ro ni sultanat ni su fresh inde min tapan ni bang syul dak ni kita rais nong bang isa no hang nero ni siu ba kalong ka ba ni siu kenjing dan ni siu salia ndai ki wei le kat tam ki long ki ba isi kan long ni kwa kan long le ko ni sa ba ya ka do la ni ki yam kan long ka ba internet to na kalyang ka jongaru sengotanan ban yo i mo kum ka kiu shaplang bi o ya ka ba don ni ka ban siam ban pun khut ya ka wa yam kat no shisha ka long ka jaka ka ba internet chini ten rei la da kapung yam kadap deki plastik deki jabo te ka pen ngim i hun kenya ka ten rei nga sengotanan chibun ban baka kiu shaplang bi o ka don ni ka ban siam ban pun khut ya ka yam baleng ba jongki mangiru ngila ban shimentalang ken ki para marjan shnong ki para VO marjan VO ki SHG ya kaba ngadas ngok men shisha ban yo shimentalang ha kane nomor ba kalong ke ka ba snotenat shisha ba ngin yo pun khoit lang ya kane ka dam ken ba kan nomlong kata ka yam mo ka ba jabok palat shisha ka jabok palat kala long ka ke ba om shu ka ba jabok tang nangi ru unrei ka ba khambun hi kambala tip na du mene ka de ka ba wan tu national ke ngakermen kuma mentaka singi yo shibun ha na po shilong ki dan ki bawan mo marjan snong tingi kermen ba ki weru ki bayu ilang ba kan ikin yawan snok dilam ba ni kan hadian ke jia kran bat kinong song stong le yo ruban ya kran bat urang ba snong ka maulun dap iba jino karbuki ibala pen pau ya ka jing ka bakini kisnong ki ba haru jokwa yam ki mat bat ila yoro ru ya kani ka kenhun ki long kemi ka balawan sakmat ban pen khoi pat ya kani ka wa ka ban long sai sisin ka umbam umdi nagam ta ki dikisno ngisa yakan ngi kendo bat ngi second bat kendo bat Ivan Swe bat director jam BDA tiken singi ong na marah ban le ikani program ngi dan kampi sing rap ka kasat na kasnong nimla kisnong nong kanong ila banyu namang don ka kisnong khia ka ba khad khia ba yakni kawa na makatnang bi sunam nang bantu jabo nang bantu jabo tengi ong ka bangin pen i kan umno ban pen i ki breu ban pen banya pen ilang hiwe ki seng bhalang hiwe ki snong ta ki we ki institution ru baka den kami ban pen ku yakni ka umyam te halo ka ta ka jing idem kam jungi tengi sia ren bat ai sa Ivan Swe be director te yong ba jino yong ladaki kloi ban ni kata yong ni kloi ban ni yarap ye pi na man ta fon kin jet be de ha be de man thit plastic yang ta ban di bai shai bai cha te yo jing rap na i teng man tangila sedang ni program kanya tu absan trik te kani kam de ka singi ka kani kam de ka ban kut ngin nang yestang kani ka long jik sedang kumno ban ngina ban kut ye kani ka pung na ka pos dang makla habunai mat ngi le mchem tang singi dai bor jong kasnong bat ka bio
ke bat ka Union Christian College student apa Union Christian College bagi students apa Shimbentalang ke apa St Anthony's College tu kita lang students te kita ki bangi ki kenhon ki ba wan Shimbentalang ka kubo ka message bangan RTFE abangan ai abangan don kerpat rit khamat jini kalong ba ka khamtam ya sarkar kari ban shim kilar klenti kumno ban filter kenya ketika ketika wa sherpi ka wa khra ka wan nang tai kadan bai kalat lada ka sarkar ka monte sky suno limits maki de kan shim bai kan shim ka jingkit clear ba kumno ban yada ban bakiti ki jabo ki ba wan ling ba wa khra khana ba kanum tut kin sigani lama kani kum balom ta kani ka wa ngiyo ji kum ni kadam ngiyo ji mentoy ha bai dei baka electricity ma tela la kini ki jabo ki wan si wan tu yang ni mentapi kani ka dep jong kani ka dep jong kani ka pung mentak la lingkot melong ka po mensua na ta kada kon da ladap kandap kani on tang katu kala ngat no nama beliau kani ka dep kala duna jong kani ka pung dekat nang wan tu dan kendan ki hagis nam kan sa shipong sam kasam tu mi kamot kani ka along madan lut makini ki keti ki jabo ki bala deposit hang ni po ka pung kani ba ka jing wan tu yang sharpin ba nakwa amkra kadi ka sarkari ka machim kiya bagi nang song ro kin haban nang song jong kitu ki area ki ba kani ka wa kawan ka wa amkra wa misal piru kin yarap lem kan ban pun ko ya mai mariang nama ka jing ko jong mai mariang la dangi ko mangi ngiyu mangi kiru kiyo bentalang hak bai dei bat ka jing ko ji sabal ko mariang kai kam dei ka jing mentoi tang yin ni ka thai ka mentoi ya ka state block way bagi nang song block way nakaliang ka sarkar ru kam sham la shong klik ti Henry katanat MBDA kala shim khia ban kner la kiti ban ai ka jingkershan ya kani ka kam mabha nakaliang iba Ivan Swear i director ka MBDA ila yero ya ka jing IT met bat mensim jong ki long kmi bat ki samla puli jong ki artli ki NSS unit jong ki college ki bala wan shakmat ban ya tre lang na ka banta ka bha ka myat jong ki babon balang kajing pun khot jongi ya kane ka wa ya kane ka pung umyam kalong hadian ba ka sarkar klayo i ya kajing don kam ban pen kho ya ka khamtam e hadian binglayo shibun kajing ujor na ki nongsong snong jong ki ne ki snong ki balong harut jong kane ka pung ya kajing sma ukhong ka bami na kane ka pung khamtam e hadian kajing wan juk slap barabor kane ka jaklia ka juwan manus nem but kababone ka jaklia ka dek bami nang te na posor silong jongi te kini kajing pun khoj mentak singi hang ni kalong kajing persang jongi ban weng ya kitu ki jabo ki jaban baro ki balawan ban lum ban lang hakane ka rot pung hakini san rusngi bengla pun khoj ngilayo bon trok ka jaklia ka bami nang ni bat kajing le jongi menta kalong ba ndadep ka ni pun khoj ngin sedang biang daki wei pada ki kakam daki wei pada ki program ki ban penlong kajing tip ya ki brio khamtam e ki basyong hapo sar silong kumno bangin pen ya bai ya ki jakria jongi bangin mbret ya ki hapo ke wa do ki badan kenang ba kane ko ka balong kum maulan nai jong kari kasi jongi kanyai ne ha ka jing khoj ka jing itanat pat kenlong ka wei na ki jaka ka bakring ya ki nong wa jing okai ka bawan lambat de ya ka jing roi ha ka yo ka par jong ki nong chong shnong kane ka thai ka khubor ba la pat ai ya barok long tong ini bot ya kaduk sa kum kini ki long kimi na ka shnong bangini ailut ya ka e ka bangila ban perlong ya ka jaka jungi ka bakhoj ban perlong ka ri jungi ka ba laj na kinung nu jaklia jaklai parokhoj hakini ki hendrusngi bangila ya chimenta hakini ka jing pun khoj ngi iba bon ki bala wan hang ne ki dei ki ba wan da kaman sim ban shakri ban ai ka ketika man ketika diang joki banyarap te ka jinggen tu ka balai chapi baro ki bai pai ya kani kalong to se mi lang la de phemla ban wan shaka jaka ka bajangai sedang na la yeng la jong penne ik jakala jong phi hala yeng la jong lum lang ya ki bread ki har kom badai khanang ba ka kam jong ki ne ki parlok ki basa sharum jong ne ka wa jongi ki yu ki nyo ka ka khoj kum ba ki don kam ndai kum balong manta na ka daw jong jing penjaklia jong ki ka baki ki yo ka de ka ka baca bo sudah pat kimla ban pen khoj ya ki so phila ban batai ngi khndiat phangani ka clean umyam campaign kumnu pipoi tip phang jong ni ka program jong ki deki SHG kini VO
Kini ka clean umyam campaign kadai ka bangi yo jing tip lang bai director jang ka Meghalaya Basin Development Authority isa Ivan Swear te I sa ila ai jing tip lang bai principal jangi ai singi ka NSS unit jang St. Anthony's College but ni so comment si kadai bangi yo ai kata ka lat ba kum ki nong sang snong hang te asor shlong but ki student jang St. Anthony's College ni dan benta bagi dia wan ban ya simenta ya ka ban kho ya kan ka road nong jong kan ka pung umyam kum fi I menta hi kan ka road umyam kalong ka badap ki jabo jabang ki chaklia ki nyut ki nyer ki bagi brio nang tena sor ki bread te daka ching simenta lang ki student ki jongi maki nginget bakin long maki ki nong rak tien selagi jong ki snong ki thau ki jong ki selagi jong ki ye ki sem ki jong ki jaga puli ki jong ki baki rukin snotho ya ka dor ba kum ki nong sang snong jong kan ka jala ka ba I ki jong I ki dei ban sumar ban ngi nyokor ya ka jing kho jong ka mariang balarangi nang ban wan hakum kini ki program kum kini ni yo ka jing hikai ba pleng la dangin ngi lum kat no ka long ka ba jenjar ban lum ya ki ek bangi la bread handai ban penmi yo nyut ka long ka basuk handai ban lum yo nyut ka long ka ba te kata hi ka long ka khobor ka ba ngi kwa ba ki khna jongi jong ka St. Anthony's College ba ki yoi ki college hapo ka jela ka jongi ki nong ki khna school ki khna puli ki samla jong ki snong ki dong ki thau ba barok lang ngila bania tre lang mania snok ti lang khanang bangin pelong kini kami mariang ka jongi sai sisen pat ka ba I khoi ka ba I suba ka ba ngila ban ai ro ya ki long dien ki jongi ya ka ta ka ai ka ba kodor bakata kalong ka saudong saukun ka bakhoj ba ka basuba kalong ka jumanto ya ki ha ka ko ka khia bar ki banta baro jong ka jing im ka joki tengi ai kublai ya ka snong molen dap ro ya kini ki SSG ki badan lang hang ni apo jong ka ni ka Nangkio Shoprang Village Organization kadika self help group ka jong ki maki ro ki la tre shirham ha manta bro sitayo ki la dan manta ban pungkhoj ka ni ka pung ba ngingai skam ba lembaga jinga don ketilang jongi ki bawan nang te nasional kan long ro ka jinga MCM ki price nong jonga ni ka jaka ba kan long ro ka jinga MCM ki babun ki wei pat ki brio ki badan ka jinga dei ka bajan ba kan ka pung ba kata kan long namar bagi im ki sa ki im jana kan ka pung te ka benta ka jongi kong kinong sosnong kan long ba nyale kan la ka dia bangin pun khoi nakaliang ka jongi hana ki jong ki yeng ki sem ki jongi bangin num bread pathari ki jaklia ki plastik ki kot ki kino ki jabo jabai nang tena sor shalom ba kenapa kan ka pung sai sian kan long ka boi Sakai ka pidan ban ong na kabenta gitu ki balik kini ki bara ki plastic bottle nang ta ki bara ki ni ki foil pat ki berat gitu ki jaka ka wei ka khobor ka ba nakaliang jongi ngi dan ban ong ka long ba ya gitu ki ba lek sobha si ki jaka ki ba paunam jongani gari khasi chantia ka jongi ki jaka jongok ka perthai ki bara ki plastic bottles ke jongki ki bara ki kenja foil nak bantaban song ki jingbam ki bara ki kenja chips ber ki ki tiar ki ba punan kam ki yang jongki plastik ni ki kenja aluminium foil ki garpa ki ba ki song ha ba kin long ki ba shime ke jingki khle ba nam punan kam thani ki ni ki tiar ndre ban punan kam da ki tiar ki ba bandung pejabo ya kamariang namar ba kumangi iki tourist spot ki jongi mata hakaleng gari ja khasi jantia kilong ki badap de ki jabo jaman sudah hoi ke ilong ka ek ba I do jingkermen ke ba penduk mensiem ki try snong jong ki to ki jaka sato hoi kilong ki pre ki ba kemen ba ki wan ki tourist ki wan ki nong jengok kai perthai ki nong wan le kemen le soba andre hakoi kaliang par ki dandro ka jing so sanot ki jing sosi namar ba onda kini ki nong jengok kai perthai ki nong wan le soba ki mi na ki snong jong ki try snong ki pangmet ban pet ba ki to ki jaka ka ba ki lawan ban pet ba ki wan ban le soba ki long ki badap de ki jabo ki jaban te ka jing ki kle kam dei tangi ki to ki try snong ki to ki jaka rega jing ki kle ka dei hanga bar hapiro ladangi ngi rai na la dia bangin long ki bale ko le suba mangingin long ki ba num lum ki bangin num ra ki ni ki tiar ki ba penjabo ke mariang ladangi sedang nakaliang ka jong itang ibentai baret ngira lai jong ibilar
ngira lagi jong itifin, ngira lagi jong ki jingsong haki sla baki neki weki tiar ki balong perishable na neki ba ha kamariang te kani le sia kala ban yarap ban pun khoi biang ya ki jaka jong kai perthai ki ba ithyang ka ba itna jong ki neki rilom ki ba ki jongi kata ro kolong ka wei ka bangi wa ban nakaliang ka jongi ki NSS volunteers ki ba nakapor ngiyale ban kala ka dia ba pun khoi ki saudong sokun jong ki jaka ki jongi